Kumshi benta bendang kentiu bat ban ai mensim susu ikinong rep sotrun haribhoi destring ka kenhun ribhoi tourism and environmental forum kabala lam khmat do ba plela tiuso kamu presiden harangkat ka jingi trelang bat ka senjuk kirang ba snong nongkra anong lingdo kan sapenlong ye ka pineapple festival kabalai kaba on sapenlong ha ka santarik unailar ar hajar ar pholai ha DTO complex bat kaban sedang nadu kapor khandai baje men stem kaba ha katai kasngi kinong rep sotrun kibana keleng ka ribhoi kin sawanra aki sotrun kiba kensai bat kiba shingyam bandi ha katai ka festival Kindon ru ki program baper lani ki entertainment program kaba on sawan banishim benta de ki riu pau khman ki bala pau bha ki rensan YouTube nakaliang uba plila tiuso haba kren skila pathai khubor ulaya werlang ya baro ki paralog nakaleng kari khasi jantia bat baro nakaleng ka jella banyawan banishim benta hakatai ka festival bat ban sakhi hi dala ki jong ki khman bat ban madru yaki sotrun ki bakensai bat ki basnyam kiba on sawanra de kinong rep sotrun na ribhoi the string te haning ye don lam kumbala kren nakaliang jong I presiden jong ka sinjok kirang ba syong jong kan right nong khrak nong do te kene ka festival ka bangin pelong ka santalek ade ka festival ka balai ha ka bakariboy tourism and environmental development forum ka shim kene ka sinjam bangin di trelang rengkat ba kini ki noyalam jong ka sinjok kirang ba syong jong right nong khrak nong do man pelong ya kene ka pineapple festival hang te po DTO complex hakasantarik te nakaliang ka jongi kung ka forum rengkat pa ka jitay lang kini ki makasundok kirang basnong nilay pembet ru bahade ka sigol ki program haka po ka festival kindon ki entertainment nado man step mo teaching kinsawan ro ki bangin sakot ka pang ki babun ki ru po khmat jong ka dong jong ka than ka jungi bakin ai ki entertainment kan pensong shit nan pensong singa je ka festival ka banong hakasantarik namarata khot nga wer be ngi ki pai ba nong sosnong ki ba ki badon po ka district ki jungi ki badon po ka jela Meghalaya ka jungi ba badon shabar ro ba pindawan khanang dan wan pe yo sotrun ye festival sotrun ka jungi ha ka ba kini ki nong rep man na ki snong ki wan dan bu ki stol ki jungi ba ki wan ro pen kre yo sotrun nomor sotrun ba nora festival unlong si shau sotrun ba karpang ba ba pinyo ban tes ka jingbang jo sotrun balong kumba irang ba presiden ila da dia thu de organic purely organic maka kum ka forum ka jungi ni simkia ya kan ka pineapple festival bahkan long ka wenik festival ka paunam hapo ka district ka jungi nak ban kum no ban yarap ban kentio ki nong rep ki badon hapo jo ka district ka jungi bakinang ya shakhmat nan itu parthei yo ne u sotron kum wenik ki organic badon hapo ka jela ka jungi te saisi na khot nga wer ya pi ba khoi ki pai ba no so sno jo ka jela ba piniwan ba saki ha ka te ka santre na mar ha te ka santre la pi do banwan pin sababi na mar sotron ba thiang tam di ni bunai bo manta bangi yo po ka district ka jungi tai ni kin ten ku blesibol